kan long shisha kasi ka bansa kan mau bat ka bakamen haga history jaki Paidbah nong shok shnong ka shnong Umskun kabadan harut ka surok ba National Highway 6 hajan nong po hakaba haka khat samtarik unok pra araja arpuar ka jing phosli ba ka Jingangnud jongki banyo e ka surok ka bapaka kala Urlong ya kani la sakhi hadin momentary rang ba bandrap ka sarkar jalao badai pedru e khatanat PWD ba preston tensong relej ban bo Buh Mawnongring bantai thamai ka surok ka ba 8 kilometer shiteng ya ka balamang ha ka jinglut ka bakot ka ba sau Klur shiteng Hagani ka sila wan ban sakhi lang do Deputy Commissioner ka Ribhoi District to Arpit Upadhyaya ke MDC na Umskun constituency ka Kong Magdalene S Maulong USE PWD Shillong Circle uba S Kindia u Executive Engineer jang PWD Roads uba Emperbot uba Stephen Ksia rang ba shnong ka Umskun lambar ki Paidbah nong shong shnong habakran hagani ka sigi uba Preston ten song lapan pau ka jingkamen ka bakraw bag sarkar jalla hapo ka jalam jang sarkar MTA kalan la man pin Urlong e ka Jingangnud jong ki Paidbah ha ka shnong repair ling ba ki kampen roy jan sau Klur shiteng pio ingane ka sanction kan long ka jingkamen kan long ka history ka bansa jingkan mau ka shnong ka barit nritut ke jingkerku sau Klur shiteng hagani ke shnong bujong nang ta susu akini ke kendiat tayo ikong mak baki rurang ba kato kan ngot kiawan siya kidang ongru don sa atli kita ke shnong ki bompat don ka de center ka bangi ong ka fair price shop ka way hang ne Umskun bat ka baar ka lumbership lumberngik ini ki arteli ngakan mau ka terus ni ngapun ya DC wot balai ka lejia kumta ni kwa ban pinsuk ya ki Paidbah nong snong la da kabarit ne ka bahe thau galat kelenting ngaklaim slam shoe bangin yo ya kan ka additional fair price shops hakini ki ateli kisno kita ki kam ki bangi atas sarkar ni kwa ban Trei ban Syakri ya ki Paidbah nong snong atrai pio ibha borok ia page ka social media janman ka sengi UCM ban ngangi hapan mare keleng ban Buh Mawnongring lani ban play bat ka bang internet ka social media ka Facebook kiba bun kiba keno kiba ong bakani de ka kampen big election ngai gitu perlok maong penjerong shu utli jongpi namar bakat bapinang kren bakat bapinang bay ngin nang tresito pi kinong Umskun bat ki pratli kisnong lada pio I ba uni Mawnongring ubang awan bu mga mentaka step hapo si benai kam trekam ban sedang ya ke surok penpaid no itu mau penpaid no itu mau ika blakta ika mensiam beri ka Jingangnud ka jonga kalong bahawai ka sigi iwe nong shong shnong ilabo ya status ya ka jinglong ka jingman jong ka ni ka surok Umskun markumta nila shim ya ka appointment ban kendu isa Preston ban ngisngo kumen shisha bana kaliang ka jong ilap diang ban iklem karna akhli kemensim ka bakelut ban ka juk ka por amdai bingiwan pli tang Mawnongring henai ka deiru ka sgi ka basyan isa pentrei no ekani ka surok buan nangi ngil artatin niong balik asi kani ka sarkar kabawan penthami ki Paidbah tang na kababawan Buh Mawnongring lani shwa election kiwan ban pular Lai nong shong shnong ba iet ngakwa ban ong EP ka jingdon jo kinong yalam ki jongi nadu Chief Minister Ushri Conrad sangma bat hadu Deputy Chief Minister iba Preston tensong kidai ki brio iba jensur mensim am tang ka kular hendak ki leer ubat kakang